ïa ki ummat kiba la jaw. Kane ka dei ka, ju btei phi peit nga la wad lang nga dei nongtrei nga pyrshang bit ban shah jingwai te nga khublei ïa phi ba phi la ïa subscribe ïa ïu ïa nga te nga kyrpad ba phin sngewthuh hi ba phin ïa like ïa follow ïa nga bad ïa subscribe ïa ka YouTube channel jong nga, nga ai kyrteng Comment Kuchling. Te tang mynta hi sa ïa mynta nga mut ban leh live noh hapoh YouTube. Ha ka por leh live nga te ka dap shi 9 baje, 9 shiteng ei ne 10 baje, 10 baje thik ngan leh live peit man ka por. Ngan leh live peit man ka por hapoh YouTube ba ngan batai ruh kumno ba nga kwah ban long uta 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 ban long shitom ngan batai ruh. Mynne ruh nga dang ïakynduh bad ki khynnah kiba tem guitar. Ym dei ki tem guitar, ki shim guitar jong nga ki tem. Te nga ai da ka jingsngewsbun jong nga, nga ai ban tem. Te tang tang khublei shibun. Sa jngai na phi. Hangne nga don tang marwei hi. Ki jingkylli kumno phi lang mat pang jong phi. Ri ka jing